Ke HNYF Southeast Circle negasi baar kali ai ka dorkas ya Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council halor ke jingyo trading license ke NESS agency menteri hapo NIT Sora klaim ke jingyo ya ke NOC na ka dorbar snong site sopen. Ke HNYF kelapen pau bakla dep ujor teng sya ke KHADC baca ke NIT lingba ke jingtho ha ka khan riu tarik ubrai beningkong arhaja arpun riu. Henry ka KHADC kala pensyai hapo ke ying dorbar but lingba ki social media baka district council kala blacklist ya ke NESS agency. Ka ong baka bathamula ka long bahaga jing yalang kabla long ha ka arpo artarik ubnai beningkong arhaja arpun riu hapadeng ke HNYF Southeast Circle ke NIT bat usirdar ka site sopen. Ke NIT kala yo pedeng ya ke jingpen bena jong ka district council kat ba ke NESS agency kamshim la yo ek te ke jingpen bena kumbala pen pau ha ka kot khubor phareng ha ka arp khnai tari ubnai basaw arja arpun riu. Ke HNYF kala kintu jure ka council ba ka dei ben ai jingpen shai halor ka ni bat kumju ek rai kabla pen mi da ka yeng kashari kabla ai ya ka stay order ya ka NESS. Ke HNYF kala pen pau ru ba halor ka jinglum khana samari bat ong bakat kum ka census jong ka Indian Act shijar khandai pa sapu pra kam itu ek district council bandon benta ha ka ni ka jinglum khana samari bat ka ni ka kta mat yong ya ka hoklong trai ka jat bin riu nyotrap kenthop ek dor barsnong ki CMship sardarship bat wahadadar confederacy bat kiwe ke HNYF kala kentu ya CEM ban shim khalam ya ni ka mat haga badai ban pindan bintalang ya ke district council bat ke jinglum ya ke census khnang bakan kta ka hoklong trai jong ka jat bin riu hakabaya dai bat kani ka agency ka nes ka ba nakaliang jingi kaseng nila persya hakabaya dai ka jingi lat juga ni ka agency ya ka district council bat kunju ya ka dorbarsno ka bamut bat pindan ya ka trade license na ka KCDC bat ya ka NOC na ka snong te hadin bangila persyak ni bat nilai syok lawan ban ya kendu ya CM bat nilai ai ke jing ujur halor ke jing bomdon jong trading license jong kani ke agency de nakaliang jong CM bat nilai UI ba ila shim ya ka lenti ka bang nilai I lemba ka house ka jing dorba jong ka KCDC bala ikan bena bala blacklist ya kani kanes ndai hadin ya katangi ka jing lengok kabangi ngi lek angkin nak jing ut pai ba baki lawan ban tenru yang ngi nak kipor babalai kene kenes kadang don hangki apo NIT jo kasora ondang les ya kendu haka khat arterik haka aku arterik ubnai ubeningkong ar hajar penriu haringkat ka jing don lang jo isoda jo kasai open bat ka jubab ka bangi layo pliang naka NIT kalong ba kan notification kabala ai da ka district council sya ka NIT tang sya ka po ka NIT but hakanes agency kam simlai pedeng ya ka city notification ka bala blacklist ya kani ka agency kaniru ka bang nilai yolum jingtip tang na po NIT andre nilai yolum jingtip ru na ka silong time ka ba at kundai tarik benai basaw ar hajar andre den na kalyang jo kaseng niwan hang ni ban pan ya ka jing pensai andre ka jing bom yolat jingi ban ya kendu ngisngau ba isu dawa bat kentu mentaka sengi nakaliang ICM ba in pensyai ha kabayade bat kani ka jing blacklist ya kani ke agency nomor ya kani ke agency bat ba in pensyai hatu ila ban ban pensisya ban peni da ka official ta ha kabayade specific tangya kanes kenang bugi pai ba kin ai ka jing kinyo ya ka jing sya bat benyo ya ka jing hun ya ka jing dangdon jong kani ka nes hang kia po NIT de kawai ka bangin ong ka bangila UI ba ila blacklist lemba ki media ba lemba ka yung dorba jong ka KCDC henry ni kamsim la UI ba ila blacklist ban ai kata ka official letter siapo ka nes namar ngila yo pedeng ya kani ke jing tho ba kadai tang kani ka benta ka bakila ai bitang sakanit om de ya kanes ni kwa ban pancing pensyaru halor ka jing mi jongka good order ka bakila ai ka stay order ya kani kanes ka ba kadang yo ban tre hang thia po NIT but kat kum ka jing tip jungi mentala ya kum pasal tili ki hearing ndrei ka jing pensyai mentakasni nimla ban ya kendu nimla ban partai ka ka bajia bat ka jing tip jungi kalong baka hearing haki hearing ki bah khmat nakaliang ka district council ka khmlai 100% apo good